Kajingji ekonomi khmat ki bania sa cha kajing dorbar thawan jong ka Khasi Hill Autonomous District Council shibenta kanong sken constituency kalalong ka bajai klem dadon kanu ka huri hura ka balaban kata yakinu ki polling station kalalong ka bayaj bej hi tiket kumki kendon an balabu hadin bana kaliang kajongi kinong lum kubor ngila yo ban yaj yaki katu ka netli kisnong ngila yo ban ya keren kerpang bat ki pajba ki bala pendep yala ka jong ka hok banji ekonomi khmat kila yo ban penpau yala ka jong ka jing sunghun hadin bakila yo ban tabut Kidon ruki katu kan ki bakan taj banyak keren kidon pat ki bapan pau baki angnut baka parti ke baki kersan kan poi sa kajing job kumban sipen kan mau baka jing nyau yaki votes kan long haka arpsau terik urempang ali mentang nya ngap sipon nak ni kajing keren bat upaj ba pen thamar pat ban pen keladut pat ya kan ke jela ka bai jungi bat lengba juga ka parti ni kum kinong kersan ni don ya katakan jing angnut ka baskem makan wan ha ka bo sincha ha kan ke HADC ban in UI nengkong ke jingkela ki banwan makan wan la kan wan ra ki plosi ki pas scam ha kan ka district council kan penrek hok ya ki an ke district council bat kan la ru ban pen scam shu ya kata ka riti ka dustur kumju ru makan la ban pat scam ya ki kendo ki siap don ka jingkerman ka baskem mengin poi sya kata roi kata baro ka syong bai hau paj ba reng ba ka jing pensyai ka jong play kum ka ong na du basdang ba ka parti kinong yalam jonga ki babun ki batip ki bawa chwa ya ka khmat ka jong play tenga kermen ya kata ba ki ai ke baro ki de ka jing penya ka jong play ka sensyar ka kadar kam syong ha ka jing stan ka jong priu kam syong ha ka bor ka jong priu han roi ka syong bai ha ka jing a ka jong nomor kata ngakermen scam ba la dau blay udon ai ke jing tumbu ban pen paling ba juga ka seng ngi kermen ba un job don burom u kertong uba ngiyo nak bangi penyeng nak ka nong sken konstituensi jongi bat om tang ha ka konstituensi jongi hendrei ha ka ni ka jela hi jongi baro ka wei baro atli ki edisi la kalong ha ka HADC bat kumju ha ka JHADC ban ya kajing i jongat melasuk mentah ban batai ban suya pej ya kaliang kajing ya buon kinong bam kinong di kitu kejaka ke beki Aisyah idut tengah i ka NP ka buon kambon beriau tang ba ya kajing tep ka basalandet ki tingim lawan batai tak kata hinga teh sinong ngai ya kajing job te ngim la ban tim nomor ka NP bat ka WPP te lang dei kita hi tim ke ban yakon akan ke election mata MBC Basuye ngatu bel te. Yin basu kilak sopra. Liang ke parti ke bawah kesan te la kwa ang jom no pra pi ba la jing ne ke sisar bom hok sudah ne hari kersi jongi pat ha kane ke konstruksi nong skan jongi ro la kwa hi bang ye nak da ki wei pat ki nong sisar ki ba ngai i komentar kane ke parti thumai mata ngang kwa penjob no pra tang kos kan penjob pra nak kaliang pat jong pi ba pisum no ngaliang mga kajo ngaliang mga kajo hi jong ke jong hung te na kata ke ba họ phi bang jin jong kala la ia kena ki parti ki ba thmai kena parti BP te pi pat ba Không chưa hi, vì là qua nó cái phần la nổi thì nhiều thằng mày liền. Này nói mà bây giờ pra biếng. La nó tỉnh rồi cái kung bagalong manta nakaliang jonga ngarong ada way ni kelidar jong ikong krismeri wala tresitam ban penpoi bi hakalia ban penpoi bi ba in job te kumalong manta ngasngau ngalapun sikileng-keleng ki polling station sakisnong bapar ngasngau ba kadon ni kajing kermen nakaliang ikong penpoi sakijing job bat kam tama layang ni polling station lumanya jongi ang ni polling station lumanya jongi ngila tray sitam siya bang ikermen ba i bangin poi cikatong bat ngin job bat ngin tem nana kan nek police station ngin tam ba dak badan buram namar kumbangi pej te kaya jing tapur boni iba de gibru jungi te ngakan men sem bat bej ba ikong kumbay la tray sitam hakil yang baro ha kabaya dai bat kidok kisuk ha kabaya dai bat kiskim ba par ha kabaya dai bat kapang sitam ban in poi ba cikajing job
Pat ke jingjob jongi kong kan long bagi ka buram na ke benta jongi. Dai ke jingjob jongi pada ke juk ke poru ke dai ke buram bat ka jing mentoy na ke benta ke tahan jongi bara koi. Dengar ngam bun kentien Henry kuma pula kali nan jawab ya ka ega ba ngasku scam haladi kata kamut ba ka NPP kumilio ngau hang ni hang tai man lagi senong pa oi kidon ke jing lại tang ba ka don ke jing kerman ba ikong impoi sya ka jing job dan buram na ka neka nong scan consequence jongi ham tam ha ka neka lumak nyai kumilio i kadang sibon bak kejeng kerman nak benta kejongi namari la tre shitom nak benta kejongi kublai sibon oh kita ngi kum ka thong ngi don namari ngi kerpat ha ka jogo por kum ji akran nak we ka por se ka we ka por ha ka be dei kai mlang salang ha ka be dei kirap kiriang kham tam kum yo i ya ke social media ka ba ikong ila kran se phang senyam ubangi kum kinong rap ikon do jeng a teng kerman ro ba ikong ini rablem haga juga por haga be den kariti justur i be kong i jupoi haga skonsel syakmat tengker par ya i ba inang la kumba ila kren naga benta ke jungi kum kinong kesyang kublai sibuk Nakaliang jong ke parti jongi namar ba ngilong ki parti ki beduk pisar ngimdon ban penang penbit pen ayu ki priul ngimnang te kajing ayu jongi kajing bu jongi jing kermen ka ben kong do ka bagi bu ka dai bagi bu jing do wai ma do blai namar bah tumu ya kanu ka kam na ka benta ka ba ni bu ni kong jing do wai ma do blai te ka ba arpat ka ba ngiyo i ya ka bo dung pai ba namar pai ba kini ke sini wa palat ya jing kela kini juk ki por menta te ka taru ka wei ka blong bang senia ka pai ba dei pai ba hi ban yo i kata ka hok ke jing sia ka bangi thang sia menteri namanta ka sing PPP ngidon ngi jing kermen namar bangi yo i ya ka kam ka ba pau sabar ka pai ba ki la pen i ni ya ke jing i jong ki ya ka ka sing PPP wat dangim yo bisa ban ai wat dangim yo bisa ban sam ya ki ban thong ban ha ya ki henry ngidon hi kita ke jing i don hi jing kermen ha riu don kamen sim ban wan sengi yo i la ka jong mat ting don hi jing kermen kata rengkat pat ke jing duai mat boleh